ngai ngoi u blai se sin ni ka pori ka pangayo ban ya kren bat pi leng ba ni ka kubor ha ni ka por ban ngai ba leng ba ni ka kubor u trai un le ke kamba aga gm ka jong fi ba tin ka jong blai u de sembai ka bala bet ban ngai ha bala bet ka tin ka jong blai ka tin jong blai kan kharoi ha ga gm ka jong fi dan pneng jong pi ka ni ka por pi sngo si pi sngo do jing kamen pi sngo ka bala kut kalenti la kut kala ya ka gm ka jong fi dan pneng ke jing e pneng ke jing ele jong ka gm yang hang ni ban ai jing kermen ni pi leng ba ka tin ka jong blai ban ngai utrai ndak ku ya pi ha ga ni ka por ngakwa ban puli hang ni ka por ka tin ka jong blai ya ka ba fila ban shem na ka gospel jong Ioannis kan nang ka ban rio kan khot ka ban ingkong terter kan ni ka keren syapang kumno ba Jisu besar ya kita ki san hajar kita ki pajba tin jublai kong hadin kini ki aka ru Jisu la leit no se siliang kaduriau Galilea kabalong kaduriau Tiberias ru baru pajba babon ula but ya u nabakila i ki kamba ki ba ula le haki bapang balai ba ki breu ki but ya Jisu ka dau kalong bagi yo i ba Jisu la le ya ka kamba boleh hado kata-kata bagi dah lengok hado kata-kata bagi dayo i lagi jongki kemat ke jongki bayi ki bapang utrai upan kia bad utrai ule ke kamba ke ba kempat ju i meno kempat ju snow meno gilai i hak ni kepor ya ke ke ba utrai ule bagi dari snow lengok bagi dari snow kemen ro hado kata-kata badena kata bagi i gini ki kamba bagi i gini ke ba Jisu ule ki bot yo Jisu kat shaba ule tin ke jong blai ka ong teu Jisu la let kiu show lum bat hang tau la shong lem bat ki sunran jong u te ka niam ke jing lat ke jing khawai niam jong ki jiu kalajan habo Jisu teu la khmiet ya la ki khmat bo loi i bo pai ba bo bon u wan ha u ong ha u Philip nang no ngin ya thiet khpu ba ki ni kin ya bam ya ka ni teu la ong ban tin ju ya u namar ulatip hi ya ka ka ba un salet Jisu haba udan hakane ka jaka ngai ulaya lap ya ka ketin ula bet you sembai ngai ulaya lap baro sisni bagini ke patba ke snap ke si ang sautrai bangai ulale sibon ke kamba ka tagasngi bangai ulale sibon ke kamba ka tagasngi bagi breu ki lai i da ki jongki khamat jongki barka Bible ke yatho bau tau patba ulat ngan bat ka Bible ke yatho bakal ada kepor baka bagi dia banyak klat no nak kata gajinya kendo bau Jisu bau pait you ne pait ba ui i baki gelat tangan namar bakal ada kepor bakin bam handrai ka clean jomblai ke tu hang ni bau Jisu la ong ya u Philip u ong ai jing bam ye ni ki pait ba ndai tang si po na ar po lai po ngot ndre ka Bible ke tu baladon hang ni hadu san hajar ngot kita ki breu san hajar ngot kadai tangki rangba ka Bible ki thu margane ka jing thu la record ya ka haboro sautli ki gospel Matthews jong Marcus Lucas ba Ioannis bat kani ki jing ja kadai ka kamba ka bau bleule bat hang ni pini ba kini ki patba ndai tang san hajar ndai daki be bon hajar ki lewan kani ki jaga tangki rangba san hajar ndai ki ginthai bagi khulung khna khlem khan kau mot geladan kumba arsan lai po hajar ngot ke kita ki breu bat hang tau Jisu ong i Philip besai gini ki pai ba u Philip le tu u arspa su ka u pu onom dap yaki baginya yo wat marmar khendiat Philip ong try arspa suka ngemla ta try arspa suka ramdap ngemla ban ai jing bam kat yu ne u pai ba Pina puli di ke gospel ki thu ba ki sunran ki ong plat no e ba no ai no ki kin ya let no kin ya mi no nang ni ke bomut hin kim kwa ban shim ke jing ke kli na kam tau pat ba obon ki sngo ba mla shu ban le e na maru pat ba ola bon palat u Jisu ong ini ki kintin namar bo tip roi ke ban le aktin ju blai ko ong ya kan hi te ula ong ban tin ju ya u namar ula tip hi ya ka ba un sale u Jisu tin ju ya Philip bau latip lupa Jisu unle ka ai ngakwa abnong pi kan digasngi angit pila bot yo Jisu bro sikat pa pi bot mar pi thangan ya ka tin ke jong blai ngangit pi let na ka jeseng pi duai pi pulut ya ka por ke jong fi man la ka sngi ban shakri utrai re ka por menta ka pa pi thangan fi don kam ha ka jing em ke jong pi
Pi don kam namar ka don ka jing tangan. Mdai tang ka jing tangan pi tangan ni ka ja. Mdai ka don ka jing tangan ha ka bakan jaman sim ka jong pi. Pi sngo kerduk pu. Pi sngo kerduk ya ka jing suk. Pi sngo kerduk ya ka jing keman. Pi sngo kerduk ya kata ka ka ba pi don kam ka jing ka jong pi. Pi sngo kerduk. Ba pi ong nang nungan yo. Utrai ong hang ni. Yo Philip besar. Philip udah wei na ki senran ki jong trai. Une ong ars pasukaro. Mlap te try wat tang marsidat ne mar kendiat man sam mikiru mdap te try u Philip upet ya ke ke ba udan ha kati upet ya kata ka pisal ne upet ya kata ka jingdan wang arspa sukaru ompat la man sai ne pat ba hatu fi pet segi situation ke jong pi pet segi jing ka ba pi dan pi pet let's say pi dan ka dan ka ram ha ke jing ke jong pi was not renjan ke jing ke jong pi le ka dan ke jing ke jing le ke jing pang ke jing stam ka ba pi sngo ba pi ket hala di pi pet segi ne ke jing pang pi ong kumno ngan yo kia lebih pet segi ne ka problem ka pi dan ke ne ka pisa ka ba ka ram ka ba dan ha ke jing ke jong pi ong kumno ngala ban siu ni kidon ki jing le siu kon jong pi u donut le u koram jong pi u donut pi kren dekat manan kren ta kanang ka donut kinang le persya ke jing ke jong pi u kon unang jengai na pi uni koram ru unang le persya pi bat I kumba ka tan ni pi bat pen kala yaki hatu fila pet yaki ba pi sngodo jingkerman u Philip u pet ya kata ka pisah ka ba udan orang melak te melak dan jingkerman balak ban besar kat uni upat ba ka tin ka jong blai ka ang ba Jisu udan hangta o Jisu udan hangta wang besar ngasung tanap ka Bible ka ang uai na kisendran jeng Andrew para Simon Petrus ula ang ha dan uai kena hang ni ubadan santli ki pu barli but artli ki dokha Henry kita kilong ayu hapdeng kat ne Andrew sendran jeng trai wan ra itu kena wang ni kena udan arli ki dokha ba santli ki pu barwang le ayu tang ni artli dokha ba santli ki pu bang ni pai ba kan ni lai ban lai mi don jing man toy ya ita iba kendiat ya ka ba uyo na tau kena ka babal ke tu ang ni bagi lapet beda ka khmat ka bagan jado wat ki senran ki jong trai Philip Andrew ki pet da ka khmat bagan jado ka jong ki bagi ong mla ban le mla ban besar bagi klem kemi lenti bagi la ban le ha ka ba kum ka ta ka por bat mengi bon sin ngi labut yu Jisu kawan ki jing ka long kum ta ngi kum pet bet syagita ki jing ka bang ngi don ngemla ban pet segewe pat ki mar su pet ka ne la khang lenti ka ne la khang lenti ka do ka la khang lenti ka ne ka la khang lenti bat kawan ka jing ka jing do jing kermen mga sunat hang ne bo uni khuna udan ka ne ka chaka tu Jisu la ong tu pen song shania ai ki breu badon shibon u plang ka chaka kum ta kita ki breu ki le song shania haga jingken kum basan hajar Jisu ang pensyong shania ay to gibriyo to gijaka plang pensyong shania ay ki kila ngong habang ngigisendran ang pelat no ni pa ba be no yaki o Jisu ang pensyong shania ay ki ay bekin syong ni kinlayo ban syong kata ri ke jingkli ba ki kili la se kunu Jisu bit nya kom no na o pa syong shania yaki kini gijaka plang kiklat ya gani baga sam arpulai ka ong bau debedu ong utrai ulong nong aplang berat jenga nganom kerdo upen tia angi hag jaka plang ki bajar ngam uyalam ngaharut ki wa ki bajai sendran kiklat ya sam arpulai namar bau Jisu udai nong aplang berat kiklat ban pet sya unong aplang berat kiklat ban pet syau tau boleh ki kamba hoi syai kan ni uladap le shibun ki kamba hendra kiklat no andala pai kan ke situation kiklat no bau try ulah balik ke kamba. Let's say dalam pedang jompi utrai lek shibon ki kamba ke jim ke jompi. Ulah lek shibon ki kamba menshua. Let's say pikir mau kan ke por ke bau blay ulah lek ke jim ke jompi. Ngai don ki por bau blay ulah pelat pina ke jinyap. Dan ke por bau blay ulah lek ki kamba ki ba crowd ke bala da pikir mau kan ke segi pina ade shisha. Utrai ulah lek shibon ki kamba na ka mentak ke jim ke jom. Dan pedang jompi let's say menshua pi miok kon. Utrai na ber ke jing duai pila nget hu la icon pi. Ne don ki jing let's say ki pisah ki tengkal pila poi ke jing kerdo. Bau try ulah lek ke kamba bau la pen paho ya pi. Uklem pen le ranya pi ne uklem bo ya pi ya kata ka good lat ka ba pin do lat ni henre utrai la le kamba kan mau kita ki baro pilapang utrai la pen khia kini ki jing kunrum kan ram ke yang gisam utrai la pen khia dan pen hang jong fil ase pisate ka bor ka kiat ka bor ka drug ka bor ka auria ka tang lang utrai la pen khia pi la pelat ya pi mentaf la lai lu fi sagri utrai henre fi dan ni ka jing pi yang le kum no pat
Aku am nong fi wa nom pe ke jing e ke jong fi. Pe chau Jesus Christ. Uneu bla le ke jo ki kamba man shwa. Un le ro man tai ke jing em ke jong fi. Gini kisenran, kiklet bau neu Jisu udeu nong ap lang berat. Tang unong ap lang berat nrei udeu blai, bola tau ye ka beneng, ba dia ka kendo, bola tau ye tagi eki ba yu ba tagi eki bam yu. Ulang ba crown ba crown, ba ki angel ki dama khamat jong o. Ba uneu udeu blai. Ba tin jo blai kong, wala penia sriem yang abat no. Ndan syok dengan pli tin jo blai. Ini pli na Israel nong ba saupo, ngasnat ni ka tin ka bu try ongom ni. Kan khot ke arpsan arpun rew ko ong bat no te pin seriem yanga bat ngan long ubaya marengkat ong utau bakhut to khmiet ya lagi khmat sejrong bat to khmi wei bula thau yikini uba pun mi no yu pat ba jong u da ka banyo uda khot yaki baro da ka kerteng da ka jing krau ka bor jong u bat uba khlan bor wei ru jano ong ka tin ka jong blai u Jisu ong uneu deu tien jong blai bladan na do menengkong uang ini kentien bat no pin sriem yanga bat bangan lang ubaya maringkat utra jingi ulong unmatch dan wei ro nene uno ro ubala ban ya rengkat baru trai baro kidei tang ki jing thao ban ma udei unong thao bat ki ki bu ki bom ki angel ki bom yi ki di gla thao do trai bat deng tao trai uang adan hang ni pada bau trai udan ke kamba ke laja. Bangga kwa abang fi la dau Jisu udan hang tu bat fi. Bangga ngai utrai udan namar uang ini nganom I no fi de lele. Nganom lendet no ya fi de lele. Ulat kular gani uang ngan long rengkat bat fi hado ke bawai no jong ke pertai. Don ki beri ke berduai try wanom I no enga. Try tu don rengkat begini. Kwa abang kata ke jing duai kam da dei ke badai nama utrai ulat ong nganom I no ya fi de lele. Nganom lendet no fi de lele. Baktin ke jong blai haba kala kren bala bo try kren o try de bo yaine baktin jong blai ang bo Jisu long jo menen mentai ki bam jukot jukala bun sin dei mangi ki breu ki ba phet no try utrai jo phet nangi dei mangi ki ba phet no bun sin ju rai to ki jing rai wa kan tat ko Jisu jamnut dei mangi jen sha ki ba kan tat utrai jo kan tat ngi wong to wan hanga fi boro ki ba tat ki ba khia ki jiket ngan pen jam ya fi wong to wan wong anom kan tat ya fi Kisenran kila ben kentat vin kan mau syai kan ni bagi senran ki be no wadi ki kena ki bawan syau Jisu. Ai kena stay buit be ki kena ki tat bagi msngotenat bad hakani ka por ki kwa ben be no wadi to pai lang obobon bodan nak kata jaka. Ki senran ki pet betang lag khmat bagan jadok wat lada ki labot yau Jisu. Ngakwa benong pi kan ka por. Wanam pet ka problem ka ba fifidan. Wanam pet ka jing ka ba fifidan. Pet neutrai ubala ban le ka kamba. Pet show Jisu ang pensyong iknya ag ki jaka plang potrai pentia efi hagi jaka plang ki bajarngam nyalam ya pi harut te ki wa ki bajajai penjajai ke donot ke jong fi pen relax pentia ya pi hagi jaka plang ong tawan hanga fi barok ki bathaj bar ki bakhia ke jinkit pin yo shong thaj au trai kan ma bo trai dei ma bang yo ban shong thaj kan kamen sim jongi ka leng ka jing em jongi ka pisa kan re hau trai Pinyo siyang tat. Kan mau bo Jisu bo pipisakri udan hajan jong fi. Pet chau namar mau ulong balak banle ka kamba. Ka Bible ki thu ba andalawan yalam yo tau kena. Wa Andrew ang ba nlong ayu ni arli kita gidok kha ba sandali gi pu. Bat hang tau drive ang teu Jisu la shem ya kita gi pu andau la langu. Ula sam ki senran kita ki senran di ha kita ki ba syong. Kum juru kita gidok kha kat baki yaman. Anda kila kedang ula ong kisenran jeng utu ya kar iki balwet bagi basatam barom no ru kababal ke khu bau Jisu udah kerdia udah ngok udah kerdia bau ai kisenran bau ong kisenran kelet sam mi ni kipu bagi ni kidok kha astenat abau trai ngok bau kerdia kadan ka kamba ngangai tadapi dan hau trai ngangai utrai penwet ya kajing em kajong fi bon sin teng iklet bangin wan man IT yala di hau trai bini khuna ngaju perkhat ini khuna ula de man perkhat ag jing sisya kumno ngan IT lut gini ki dok khang adan arli ki dok kha san tli ki pu kumno ngan shu ai lut le si ula ban bu no ko we dok khai la di ai no shu Jisu ko we dok kha san tli ki pu la ban ai no lai tli ban bu no ar tli hala di
Uneu kena shim la benot ban ai. Uneu kena udai ubalong simple la ka jing long jing im ka jong o. Udai kena ubam dan jing arsap udan ka jing khot ban ai lut ya ka ei ka udan shau trai. Ngasngoi pi ka ni ka jan miet ru. Kum uneu kena uba ai ti lut ya ka ni ka jing bam shau ai ti ka jong ka jing im ka jong fi. Ai lut wanumbu khendiat ru halade. Uneu kena uklam long arsap. Unget hau trai ba ulak ban le ka kamba. Ki senran kem la ban nget bu trai la ban le ka kamba. Uneu kena unget. Nganget bu ai ka tak long namar ba unget. Ba Jisu ulak ban le ka kamba. Bat ni iba khendiat namar ki dan ha ka khti ka jong utau. Nong penlong ka beneng ba dia ka khendo. Artli ki dok kha kila roy. Ba sandli ki pu kila roy hadu kata-kata. Bat nganget Tapi ai tilut ialah jong jing im ke jong fia kan kami. Ai tilut how Jesus Christ. Tapi ai tilut ko ma ai tinu kena. Tak ai ke pipi dan mentah. U try and penroy ke jing im ke jong fi. Let's say if you done ka sap kendiat, ka talent kendiat. Let's say if you done ka ai ba try ai happy. Ngai bu try and penroy kata. Wanum suduk jing kermen apa pidan ke jing e. Wanum suduk jing kermen pidan ke jing pang. Wanum suduk jing kermen ka ai ba pidan ke jing im ke jong fi. U try and pelai fi dan apa den jong pipi ong hatu try ula ban map mo ye pop jonga. Ngalale pop sibun Mga kwa benong ye pila la piwan khmat jong try. Wag la donut ka bal wet piwan kumbu try ke dia u tau kpu la ngo bola ke dia. Ban habala ke dia la pen wet ken u tau kpu. Ban haba piwan khmat jong try daga donut ka bal wet. U try u pediang ye ta ke jingknya. Ban nganget haba piwan ban panmat la khmat jong blai. U try un le ka kamba don pen jivi pi don ka ram ka sya. Mdei ba pi diben don ka ram. Ndei namar pi kwa raha le se pi kwa raha palat. Pi sim na ka ram pi mudur bakan long ka business kumtai kumtai. Le se ki shakri ki jong blai ang long ban sim pi le la ka le ba ka pi pir khat bakan long ndei kwa banong pi. Ha ka ni ka mi le se ka don ka jing bakla jing long briu. Ndei kwa banong pi ka ni ka mi. Wan da ka dot not ka bal wet khmat jong try. Wan da ka dot not bal wet ong try ngala bakla. Map yang try. Pada pi pen map ha khmat jong try. Utrai kombo kedia kombo lopen wet yo to kpu habi bilong the donut kombo wet un pen roy ka jing im ka jong pi banget ka ni ka miet ka bam ta la pi bang utrai pen khia fi mar utrai Jisu udai om tang unom pen khia udai bla thau ri ka met ka jong fi utip ya ka wei pu wei ka benta ka met ka jong pi na do shin rong khli wei pu wei snyo uda tip ka notli ki dan ha ka khli ka jong pi ngatip pi bim la ban nyo ka notli ka snyo ka ba mut hi utrai tip kham phai fi ban ya ka ai ka ba pi tip ya la di ba de hang ni Bau Jisu lapa, ini kesenran ban besar, ban ai yang kita kikpu, begini kesenran kila sim yang kita dok kau kita kikpu kila ai, banda kila ai, kat bagi nang sam, karoi, berkadon kajing pahu haduk kata, lalu pingat bau terahu dan hajan jong fi. Lalu pingat bau ni bau tahu ke beneng bau kendau dan hajan jong fi. Uneu bau keran si kentin wang tolong bat kala long. Nganget hari ni kami lalu utrai ukran nabi tolong bat kan long bat. Keran utrai un keran. Tapi dia ban pet show try keran hau try. Ong try ngatip melak ban le ki kamba. Ke Bible ke ong ngotenat ban pulih. Exodus ke nombor katsan ke dekat ke bakat wei ke ong ni. Wei ubakat mami. Atrai hapedeng ki belai, wei uba kat mame uba tengshan haga jingkot, uba iting haga jingro, uba le yaki kamba bapala, utrai jungi, uba krau palat, uba la ban le yaki kamba, ukat yaki doriau besau arliang, kum gibril le se kiong kumno ngila ban yat nang ne shata shliang, kumno ngila ban jam nang ta na kawai karengkau shata kawai karengkau namar kadan ka doriau besau. Kwa benong epi ke jingmut bril lesi kila perkat ngin ye jingi nom la snaling yo ling sai hang ni namar bam dan por cuman snaling namar sipai pharo ge wan be kin ladin ha khamat gadan ka doriau wasau kem ju mi na ka donut ke jongkin na ke jingmut na ki bau trai ula ban kat ke doriau hanre utrai ukat ke doriau ha khamat jongki banga kwa benong epi la rapidan ke jing katno ra ke jing em ke jongfi kumba utrai ukat ke doriau wasau un kat ke jing na ke jing em ke jongfi uni ba kraut tam udan na ke jing em ke jongfi ba uni ba kraut tam ula ban le ke kamba ka ba kraut tam ha ke jing em ke jongfi banga ang ke ni da ke jing sngos kem ba Jisu kumba lo pen roy ke ki pu da le ita ke kamba un pen roy ro ke jing em ke jongfi da ka pi ai tilut ha u ha ke ni ke por la si pimpat ai tilut kumne khna ul ai tilut ai tilut no akan kapor ladi wanumbu shu ai ro haladi berat lut out try bat utrai un kerku ya pi bat un le ya ka kamba bat hadin kata tin jumlai ka ang ba
Ngalatam sakhat tukri, ngaju mudur saklau nyo tukri nai, ka Bible ka klem ya tho, nganget bo try upen mi wat iki tukri ru, ha kita kari klau, ban yo ban bu ya kita ki pu, ki batam nomor ki layalum ya kita ki batam, atam sakhat tukri. Kadang ka abundance, kadang ka jing slay, kadang ka jing dap, ha kita kari klau, bat ki dayo i, da ka kamat ka jongki, bat ki daya kedang. Ban nganget lapidan ba umni nong kurku. Unam penterkong ya pin long ki bakdang baktin jublai ka ong sam lai punyo ka khat pra ka khandai utrai ong trai utip iki sngi jang ka bejanai bak jinyo ganti jong ki kan long bam jikhat utrai utip ya pi ha ka sngi jang nam sneu bara ka por jang jing utrai utip pen kedang ya pi tin jang blai ka ong ya ka ta ban ngai kising samla kila ban kerdo kila ban syak tengan rei kita ki bawa at yo trai da lele ru kinam kerdo aga jing em ga jangki ong ga sam lai sa ga khat bisipo ban ngai uneu trai unle ga kamba aga jing em ga jangpi tapi syak te syak kom utrain pelai tapi dan ga jing kerdo jing em utrain kerku ya fi bol trai kwa teng ni ka wei ba fin IT lot kombo ni khna lo IT lot khnang bo yo ban pen roi ya ga jing em ga jangfi ban ngai bo trai kerku ya pi ga ni ka por Lada pimpat pediang yu Jisu raga GM ga jongki pediang no aga nega miet ka bamta. But you seen ba pi IT utra un shimti ya pi. But you seen bo shimti un yo ban karku ya ga GM ga jongfi. Banga ju ong ikani bon ki breu ki buram ya ublai. Henry kanam dan jingmentoy tang ban shu buram. Henry haba ngi buram ya ublai ngidem pendan buram ya ukan. Ka buram ka dei ka bangi shu buram. Henry ka jing pendan buram ka dei ka bangi ai. Baru try ukwa, bapin ai lo kejong kejing im kejong pisha u, namar kejing ai kejong pisha u, kadai ka bapi pendan buram yau try. Pet pingkan mau gini kas im shiba kadawan shu Solomon, but Solomon radai ruspa lupa, hendai kawan ra, tak siar shibon ba tak siar kalawan ra ban ai shu Solomon. Namar balai, mendai tambah kaburam, hendai ka pendan buram yus im Solomon. Pingkan mau gini ka weiru, baga Bible kia ko ba. Kiriu start na rimi habakiwan man ya kendu yo Jisu haga taka ying ga jung haba laka yo Jisu kim sim lawan kti sudah hendrai namar baki buram baki da penon buram yo Jisu kida ai ro ga kser ga rupa ba ta jing ai ga jong kita ka mir pada kade kita try ko bapin penon buram ya u da ka bapi IT lo jong ga jing im ga jong fi sha u ha ga ni miet pada ngai u try ker khu ya fi ka jing im jong fi kan kala ke jing em ke jong fi kan long sho kumjo ba jing em ke jong fi kan Nongthymmai na do ke ni ke por ke bamenta ba nget ke banga klem babi ndu ke sngi ke banga pdiang yu tra Jisu pinom babi nang ni sha khamat ro ya ke ai ke bo blai ule aga jing em ke jong fi nom babi ko ha ban duai ke ni ke por la pimpat pdiang no dia Jisu komunong penem hang ni ke por ke bamenta ngada thrang ngada kwa pin mat ke banga mat ngakwa ma phil pin mat lang ko mo tra lo pen roi ke jing em ke jonga Manusia ngamju mudur bangalak ban nyalap kum ni. Ngamju mudur bangalak ban long jingkerku. Yigi hajar gi po hajar gi lak beriu. Ngamju mudur hendrai ka ski ka bangap diang yu trang isu sngo ban ngalong tangi arli do khasan tli pu berit. Hendrai ka banga IT ya la di ha ka kti jong try pen roi ya ka jing im ga jong abang ngai un pen roi ya ka jing im ga jong piru. Tetapi IT lut ya la di ha utrai. What you compromise? What you pet ha ka ai ka ba pipidan. Utrai pet iru ka ai ka ba pidan. Hendrai pet ya ka ai ka ba ulak ban le. Ladapi IT un le ya kata kamba haga jing em ke jong fi dei do mapi wat ki khon ki ti ke jong pi ki nyok ma ya ke jing karku ba leng ba jong pi ki khon jong pi ru kin long ki bala karku ni na dwai hang ni ka por ka mamanda pediang you try Jisu bot lang na din jong ai ke jing dwai ong try Jisu haga ni ka por ngawan ban IT lut ya la di hame try ngadon kam ya ke jing rap jong me try wan hapo ka donut chonga ngap diang ye me ko mu try bat ko mu nong pen im jonga map iki pop jonga try bana do ka ne ga sngi tho ye ka kerteng jonga haga kitab jonga jing im ngala rai ban bot ye me try penon kam yanga agar tengu Jisu amen bala fila ong iki ne ka kentin mde tang pisunget ka donot handai fila pediang rui u haga donot bana dom ta ga sngi filong ki kon gi jong blai Para filong ki khon ki jong blai utrai utip igi sngi jong ki khon ki jong o bang ngai utrai ungkar ku ya pina do nang ni shakamat ngada dwai ro hani ka por nam ta jong pi ki ban ki jing le pi dan ki jing pang jing stam bokti la dan pring sa fi ki bapang bokti ya ta jaka ka pi stam kombo try open khia hagan ka tin ka jong blai open khia menin dong pen khia men ta open khia
ya piru unle kamjo ngin ya duai bo ik kti jaka pistam ngin ya duai ngin ka pora ka ik kti sejrong pilam bo ta ka kti kaman ke jopi jaka pistam ka ik kti ra semneng kum ka dak ka pipi sarandar le khamat ke jang blai ngin ya duai ha ka gerteng ka jang Jesus Christ ngada hukum ke jing pang jing stam jing ta jing kom ke jing ban ben baro ken long ke bala kanria aga gerteng ka jang Jesus ya ka lengkor jang bamman lapin ke dia aga ne por try da ke jing yap ke jang ha ka ding pna ka snam ke jang ka try hallelujah ko kawan ra ken ya ke jing pen khia try ka snam jang ka wan ra ro ya ke jing pen sla try hadin ma mela jaus nam lor ka ding pna san po sngi hadin one woman sim ba ko but ka wan ka jing pen sla try ka jing pen sla lapin jot ya ka lengkor jang bamman baro ba da ka ne ka jok ka jing pen sla lapin jot ke lengkor ke jing pang jing stam ke jing kerdo ha ke jing lapin wet ke lengkor ke jing le ran baro oh hallelujah ha ger teng ke jong Jesus kan ke jing dum kan ria no kan ke bor jong Jesus si kan ria no ha ger teng ke jong Jesus ba de ke jing so si ha ke meet on pen kalas ke jing kemen ya ke jing yam she ke jing ke ba to lo u ba dum on kala no un pet no na ke jing ke jong pi ke jing shai ke jong try kan wan hallelujah na do ne ke klip mat ha ger teng ke jong Jesus ke no ke bor jong ke jing dum kila do no baro ba kila dia no baro ba kila jot no baro ha ger teng ke jong Jesus ai ngo im try la pen kya ni kon ke jame da ke jing snam ke jame Jesus ai ngo ko try ba ai ke jing polite ba ai ko try ke jing kemen ke jing so ba ni ke kon ke jame try Jesus no ni ke met ken Nongkhryiem try hallelujah ke snam jame Jesus kan da tap ni ke kon baro ka yeng ke sam ke jing jing kat ke kon ke ti ka kai ke khia na dong shadong ba ki IT me yo ke try ban long ka kut ka bas kem junkie me da ya ki ke yeng ke kon ke ti ka yo ka kut ke junkie ba ka spa ka po ke ka ba ki dan ke dan ha po ke jing care ha po ka kut ke jame try agar teng ke jame Jesus ngadwai nga ai ngo amen but amen utrai nang ker khu ya fi la dan apni jong fi be smo dan kamera ke jing dwai fila on phone ke ni number ka ba pi han ke screen ke jong fi idan hang ni ban dwai nang ta jong fi ban ngi dan hang ni ro ban ya ai ka tin ke jong blai la pi dan kano ka bam shai na ka tin ke jong blai dan kam jing rap ngi dan hang ni ban dwai nam ta jong fi ban na ai ka tin ke jong blai khnang ba phin san hau trai ba phin long ken ki shakri ki jong trai ker khu fi ku blai si bon amen